Nimsim laai ke sibut ke jongi ba pinde yangi. Ni ai ke sibut ke jongi mangi kersan ya pi ba pinle ek ba batam nam ta ka lawe jong ka pateng ka banwan ke jongi. Nagaliang jong ka suru pat ba ka briu nyau trap. Ka ba dei ka seng ka bodon ya ka jing yo i jingai nak banta ka ba ka miat jong ka briu nyau trap. Lingbao nong seng jong ka ubalaklan no ba his preachingson shila. Banroi kari imei ipa insya ya kijinge kijingma namar ka jingba kari ngintrei shitam miet patsngi. Ren bakum no nginle bakum mangila yosno ya kijingkren jongki nongkren ki bahaswa paye mu barang sidap ban kren loong bangidon kam bandon ka jingi trilang kata ka di ka ban kong ka bakong san tambe ka bangi di bandon lalangi ngidang ya pher jengmut ngidang ya pher ka jingi snow para jat ben riu ken mau unong wei unong ar uyo ya ka kabu kumno pat ban job ya ka thong ka jongi ni oso ya ka jingkren ma thayang kumno bagi parado persnam ki jongi ki sya penwet hakita ki jaka khaput ni oso nai bablik ba kumno bagi ta ki sinong minta ki yeng pan pensawai ka sur baki numle sya ka jela asam namar balai baki tip yang la jong nong rim baki dei ki nong song snong jong kani kari ki jongi kumda dagwei kasur ni sauto baka baning kong kalong bangin yele bangin pensno baki jaka ki bala don ha Meghalaya ki de ban don ha Meghalaya batu Baya kani ninom penkut dan ni pensol ling bag ni ke jingalang ndai PE ni ladon kini ki kun samla ke jongi ki bla tho ki bla lum ni ke jingkren ke jongpi ka bangin sapen wan pat hakadur jong ke jingtho ka bana kaliang ke jongi kumbala ong mene mangidon kam ban pensol syaka sarkar ling bag ni ke jingtho ka ba omdei bat tang ka sur pat ba ka ban song ka ban penkre ya kani ke jingtho henrei ngin lumru ya ki kato ka nengot ki rangba kidon ki batep ya ka an baru ki batep ya ka jinglong jingman nadu ki por ki bomenshwa bar kumjuru ban lum ya kita ki bre ki badon ya ka jingtep bat ki jaka puta ki bahap apo upur usam jongani kari ke jongi so kemen bai paye mi lapen sauru ba ilong ru unong yalam apo ka federation paye indon kam yapi pinap bani don senda bani kumba pilong mene nyai kuble ya kicing ai chungut pi ni kloi bani trilang bat pi bat ngangai tu pi pin don kat lem bat ni hakaba in wanra dakat dokumen man IT syaka sarkar jela kumala keren meneru bau upod usam ulong tang ka subject kumno banyo ya keren election kani ngatrai ni ladai ban pensau no siki sengsan pertairu baka election kaban wan ngimdei shu banyo snow ya ka border issue kum kawai nekimat ya keren election namar teng habaki keren ni snow kum bakan unrlong no henry endang ila ailat padiki san suppose nem ru pat kam urlong kadun kam menta kadai ban pen ida ka kam bat kum ki nong song snong jong ga jelapat habang ila ai ki yaw taw lakam kin don naga sinshar ka khadar ni don kam ban ong ni ban pen so shiki ba ni klong kloi ban krishan lada pi pimde pat yang i ki nong song snong nimsim la ai ka sibot ka jongi ba pinde yang i ni ai ka sibot ka jongi mangi krishan ya pi ba pinle ek ba batam nam ta ka lawe jong ka pateng ka banwan ka jongi lada ngi sim nuksa tang akum ka ILP ru nangi ken hadu menta impat yo ya ka jubab ka bobyang nimkwa bakan wanja kumni syukumni namar kapali kade sahangi pat menta kabang idang don ni pi kiri orang ba ni dap da kamen siem ko bashirham bang yo ya ka bandon ye pi ki banai men siem ya ni kumta ni kermen ba pinda so mulung ru bene ban yo sko nagwe ni kinong kren ban ong ba menta mangi ni yaki ya upot usam nilai kereta ke jongki bakila no kaipat ka banja ladaki kilaj no pat nakani ka sla ka pertai hagot daga basuk nangai ladang ngim ki menta
ngin hab ban ong bang ngin hab lik phai biang syaka asam nginum do tang ta ki jaka kapot in rengi la ban do lot ru ya baro ki jaka lada mangi mentang ngim ki tenga ngai kadai kapor kaba manga mapi ngin hab pandon ke jingkit klie ke jing sokya nam ta la ka jong kari kumta hi ngan pen snow pi ba nagani ke jing elang ka soru pat ba kan lum da ka wei ka kan hon kaba ka usur pat ba kan sai shong bangin jiet ikiru rang ba ki bandon na kata kan hon kan thup bat ki long kmi ru kum jo bat kani ka kan hon kan pen kre pen biang na dong shadong bat klem da bampor kan haban IT pat ya kata dokumen lani ka jingtho kat kumbala lumthup syaka sarkar jela badru ban ai ban pen snow syaka sarkar jela kumbala don ba ai jimot meneru balada ka sarkar jela ka kensting ka suru pat ba haringkat pat barohi kan poy upot bangiru ngin hapi ban kiu shagalingi yingle ying sao kamen chuang le yoso bai kani ka benta ladon ki balej si yingle ying sao tang ha bai dei tang itu ijaka lada ong no ka block 1 ne ka block 2 hendrei mentara de bangi de ban lej kan dei bai da wei ka sur ka ta ya baro ki jaka ki badon ka jinge ka ja pat rei kani kadai tat anda lada ka sarkar jelahi kam sngap pat yangi kani kandai ka benta ka baar bat ka benta ka banikong hi kadai kumbala kren lai jingmut bangi de bandon ka jingi trilang nin ai ka jingi trilang mangim dei pat pan syashet labun sien ki babon ki mat ki bangi lai kren lada ngi shim nuksa tang akum ka ILP ru nangi ken hadu benta ngimpat yo ya ka jubab ka babiang ngim kwa bakan wanja kumni syukumni namar kapali kadai sahangi pat menta kabang idang don ni pi kiri orang ba ni dap da kamen siem ka bashirham bangi yo ya ka bandon ya pi ki banai men siem ya ni kumta ni kermen bapindang yo e kamet ka bakoj ka bakya ma thayang wei ni kiri orang ba prapois nem kerta akwa ban pha kani ka kro supaj ba jungi basova klet ya ga jingdon ka politics ka men sim ka donut ka jongpi kiar nagani amara ka dauba baka jinge jong chaj ben riu ken mau balada pibo ba pidon ya kata ka politics ka men sim ka jongpi lanu nginum la ban poi syaka thong ka politics ka de ban yap marangi baro hi ni don ka politics mangi thap ya ka vote ka jongi ni jet ya kita ki political party ki nong yalam henry pat haki issue ki mat jong chaj ben riu ka politics kam de ban don ka wei ngin long syakmat ngin jam ya kari nginum pensaram ai bakari kan long ka bakhoi ne ki baro kana baka pateng banwan jongi kan em ha ka song suk bar ka song sngai